Ka party Prah ne Voice of the People Party, VPP, ka la sar lut na baroh lai tylli ki constituency ha West Khasi Hills District, ba kynthup ïa ka 32 Nongstoiñ Assembly Constituency, ka 33 Rambrai Jyrngam Assembly Constituency bad ka 34 Mawshynrut Assembly Constituency. Katba ka Congress ka la wan ba ar bad ka NPP pat ka la wan ba lai. Katkum ka jingkheiñ na ki EVM machine, ka VPP ka la ïoh ban khur haduh 21,984 vote na Nongstoiñ, da kaba tam haduh 15,503 vote ïa ka Congress kaba don ïa u sitting MLA Bah Gabriel Wahlang, kaba la ïoh tang 6,481 vote. Bad ka NPP pat ka la ïoh tang 4,895 vote. Ha Mawshynrut Assembly Constituency pat ka VPP ka la ïoh 11,769 vote, da kaba tam haduh 2,330 vote ïa ka Congress kaba la ïoh 9,439, bad ka NPP pat ka la ïoh 6,293. Ha Rambrai Jyrngam Assembly Constituency ka VPP ka la ïoh 12,295 vote, bad ka la tam tang 1,092 vote ïa ka Congress kaba la ïoh haduh 11,203 vote, bad ka NPP pat ka la ïoh tang 4,539 vote. La sakhi ruh ba ki paidbah nongkyrshan ka VPP ki la ïa mih ban ïa shad kmen kum ka dak ban leh kmen ïa ka jingjop jong ka kyrtong ka party na ki lai tylli ki constituency ka West Khasi Hills District. Bad ki la pynlong ruh ïa ka jingïalang ai khublei hajan ka NRL petrol pump ha Nongstoiñ. Ngi la ïaid lyngba ha kine khyndiat sngi, lyngba da ka jingduk, lyngba khlem ka pisa. Te hynrei ka jubab mynta ka sngi ka long ba ha man la ki polling, ha man la ki shnong, ngi ïohi bad ngi dap da ka jingsngewkmen ba ka party VPP ka la ïalam shakhmat kat haduh ba ngi la ïoh ïa ka jingjop don burom ha kine ki lai tylli ki constituency hapoh ka district. Ngi da ai khublei kitbok kitrwiang ïa phi baroh ba phin ïoh ka met kaba koit ba khiah. Bad ngin nang ïatrei shitom khamtam ban pynkhreh sa ïa ka MDC election kaban sa wan. Katno ngi dap da ka jingsngewkmen ïa ka party kaba ïeit eh ka jong ngi hapoh ka jingïalam jong President Rangbah jong ngi Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ha kaba kane ka sngi ka la long ka sngi kaba ka Shillong Parliamentary Seat ka la ïoh ïa ka jingjop kaba khraw. Ba ki paidbah jong ka Nongstoiñ kin ai haduh 21,984. Malu mala ngi shu antad ha ki por ba ngi dang ïaid, ngi dang pyrkhat ba yn poi ne em tharai 10,000. Ka party kaba dang thymmai, ka party kaba ym don kita ki nongïalam kiba rangbah, ka party kaba ym don kita ki riewstad. Hynrei ngi ïaid ryngkat ryngkat bad u paidbah, bad une u 21,984 u dei u jubab na ka bynta jong ngi ka Nongstoiñ constituency. Nga ai khublei kyrpang ïa kine kiwei pa iwei kiba la don bynta ha kane ka election MP. Bun kiba la phone ïa nga, ki ong ba ngi kwah ban wan ban sngap ïa kane ka vote bad ban ïa don bynta lang ha kane ka sngi ba ngin ïakynduh, kam pher la jop ne rem. Hynrei ki ong ba namar ka jingpynthut jong katei ka aiñ 144 CrPC ha kine ki sngi ba la dep, ki la artatien noh bad kim shym la lah shuh ban wan. Nga ai khublei kyrpang ïa ki wat la kim shym la poi hangne. Hynrei ka dei ka lyngba ka jingkyrshan ka jong ki, ka dei lyngba ka jingsnoh kti lang ka jong ki ha kaba ngi poi haduh kane ka khyllipmat.